Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Executive Committee jong dorbash nong pendeng ray nong ston kala pensai pat ba bakam don jing TPA syapang ka jing krong pisa arajar sans pa tingkan itroket kau ka FCI go down hap pendeng ray. Kedorbash nong kalaong, kamdan jing TBA ru ya kata ka jing penbet hapadang ki labor baru kontraktor ban krong pisa ha kata ka FCI go down. Laong bagas nong pendeng ray ka pak ban krong pisa tang ya ka bay parking lot kata ha kador san pouting ka way ka truk. Kat kum ke kerwa belapa dau ba WCM le secretary baruba M Marwen Sordar kasnong pendeng ray nong stones imship kila ong bakasnong kala lum kerki ya ka executive dorbar snong ha ka santarik ujemang arajar arpun rio bala khot yo manager jong te kontraktor bat yaki liba ban toket bat bakin ajing pensai halor kini kikin rum kan ram. Laong bakat kum kajing pensai manager bat ki labor kile thu bakila krong e kate ka pisa hadien bakila dep ya kran bat u kontraktor jong ki wat lakim pat sem la dep ban ya tho agreement kile thu ru bo kontraktor sem palawan ban ya penbait ban ya soi lang ya ka agreement jong ki bat kani kala bu ya ki ha kajing e lai thu ru bana kalyang kinong tray bala kila pen sngo ru bakim sem la yo shu ya ka bai nong tray jong ubnai nai wing bat uno pra araja arpusan mor bo kontraktor barem ulas saweng no halor kani ka daw kile thu bakila sange tray kat bam patwan uti kontraktor ban ya soi ya ka saskular kumta ke executive committee kala shim khia ya kani ka kam bat kala lek pani kendu ya ka deputy commissioner supply West Casiles district Dongston ringkat ka jing tho ha ka hinriu tere ujemang arajar arpun riu halor ka te ka phang long shu shu ba ka deputy commissioner kala khot biang yo sordar bot secretary snong pendeng rai ha ka port san siteng jan met ha ka te hi ka sngi ha ka jing don lang ringkat bot superintendent of police superintendent of supply inspector of supply officer in charge depot FCI go down u head labor u manager jong contractor u president bat uwi dukhot jong ka MCTODA. Kumta hadin ka jekran ka DC kalapha yo officer in charge depot u head labor bat u manager jong contractor bakini penbet bat ban soi no ya ka saskular ha ka tehi ka janmit menta ketika kam lala ban penbet bat nadu ka hinyo tere jemang arajar arpun rio ka kam hapo FCI go down kala ya chakman. Nakalian wat sa putari ni kwa ban pensai ba halot ka jimik kuwa au silong mil ha ka sau tarik mi ada rio alor ka jing tho ne ka jing kono ba ka sen MC toda ba ka strong petang rei ka palum isa ada sepat tengka apa padang FCI petang rei na kalian ka dor strong petang rei ka pensai ba kamdon kono ka ka jing palum ada sepat kumbala kono ka sen MC toda rei ka haka jing sha na kalian pat strong petang rei rengkat kejingi hunlang jong kadawat sinong penare perkisi ngila palum tang santo tengka kum kabai parking lot dan parking fees kum kabai ban halor jong kene ka phang ya ba u sodar wa kunchai kata hak ba ki nong tre jong ka FCI kurang labor rengkat bat manager ubade u manager jong u kontraktor yong ba kesnong kapha lum arajar sanspa Nrei kane kam sim long kumta kade tang nagadau jong ka jing bom suthu jingmut hi apdang ki nong trei ki labor bat u manager rengkat bat u kontraktor hak ba kila lum ya kane ka pisa na ka bentaban penmi ya ka baikit bai ba jong ki jamar kata gadau ni narliang jong snong ru ngirap da jing sukhya ka khrau halor kini ki kenram bat kat ya keba ngidon ya kebor kebut ngila persang ban wang ni kini ke brokhot ha keba ne penbet ya kene lembaga executive committee ha keba ngila khot kerki tang ha din sisgi balami keto kubor ha keba ngila khot ya labor baro ibatre depo FCI nang ta yung manager balabu ta kontraktor ban pensai halor ka executive committee ban kata ke jing pensai jongki ni sungthu bakladon ke jing le bakla ke jongki klam ke jing penbet rengkat bat ke snong bat ni ngimdon jing tip lor jong kane ke jing lum bisa bat ya ke ba nakliang jong kum nakliang jong ke executive committee ru ngim kubur ke ne nrei ke ba sung tenat pat kalong ba din ba ni laya penbet
rengkat berkibor distrik, rengkat berkibor jong ka FCI kodau, kumjuru berkontraktor, bat ki labor, ilapoi sia ka benta jong kajing ya bed, kajing ya pit ya biang, na ka benta ka bha kamiat jong ka imlang salang, bat ki kam baro, tang sisni hadin, ilala ban pendap bat haka nhiều tarik, nadu kan riu tarik las dang ban kit yêu khao bat penhap yêu khao ban hadu menta kam dan su kono kajing bom ya bet kajing biang hapadang ki labor umju ki driver kelas luhun ya ke ba kata kajing bet mai telah long hapadang jom ki driver rengkat bat u kontraktor uba lengba manager bat umju ki labor ki baterai hante FCI dengan ekstremen ba kumbaga slong bat isi hagini kisi la pembelot kam bijam panangis kemba panangis kan ante kopsa ekonomi isu kebening dia di nabot kumba hak tugas ni la kaliang kontraktor labor batu manager ila dep panpendai ketika kam panmata hagini kisi ri ba kajing penhap bat dikhabe khau la ya bet sakawai ngapam nong ni ba kumkas nong ada kerpat kerpan kin jius lan iseng halang bang selamat kinwan ko nong ide pada tip ke hidup kadang bakin su lekeni ya kubur ibam dan jing bam de jing sia ada kerpat ki ba nampai jing ha jong dong tan nama kun kini jing dia kan mon dia su dong tan ni ni tempat itu kian tiu sembalang ba lada kadang-kadang over jengko suha tip sa setikot nong sang ba nakalian ka nong rekat kisi telang iki nila ba ne beje kino pinginga ada nomor parkower mana tempat fi ba kadik FCI utang ada su kering ke bapka pam kinong ying iba tebon yo emu hau nang tega utang panakalian ka nong kloi ba ong tiba nak tajing ha jogat thai lang ma kibru we inja nak te kharasan ide ban yo ya kabha kamati leyo habatin pej bahaki kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya